Pi mentakas ngi arpo paratrek jong de benai Oktober arah jar pesan kelade ka record yang ngi kamtam jong ka Pynursla civil subdivision but kamtam ru ya ka Pynursla konstitusi berkoi haga bau CM naladi wan ban pelut por boros ngi menang ngidon ko to ka ngidon ko to kejing ba kejing penkut ya kejing rake kajing dap arsan stem ka higher secondary school St. Anthony's bat ka baar pada ngi play ka to building jong ko block bat ka balai ya kanika Mini Secretariat dekane kadai ka bangi la phos new la slem ha tenga kumu local MLA ngada skautonat ngada skungu shisha ya ka jingkyrkhu lang ki paj ba ai baroh bat khamtam e ka sarkar hapok jilam jong konrat sangma ba ngiyo ban pendep ya kanika kam kat kum ke jeng amnut jong ki pajba jong kene ka thani baroh kawei meneng atrai CM lu hapo ka speech idang kren yong balada long ka bala ya kitu kiba 4 ya sedang lasi kan long ka model design hakaba ngin pej haman kawei pagwei ka district headquarter leni ka subdivisional headquarter ban copy ya kene ka design jong kene ka Pynursla Mini Secretariat leni civil subdivision pi ka than jongi Pynursla brokwe ka long jingkyrkhu ka bakrau number 1 ngim juyo ka ya ka second house menta ki VIP ki ba one meeting bat ka ba ki ba kwa ruan pelong ka meeting hang ne ka review meeting hapo ka civil subdivision ngiladon lot menta nadu ka conference room ngidon ke jakasyong ke jakasa bat kumju ru ka jingmentoi ka ba kham hakmat kolong ba mentangi plan ban warna iki babun ba ki department ki branches nang te na po slong hang ne hapo ka Mini Secretariat hapo ka civil subdivision haga bawat ia ka ne ka sub treasury kaduk sub treasury ngimpat don ngimut ban warna sene kadang ba pensuk ia ki briu haki lain jong ka transfer ka transaction ye ki bill ki government bill baru khoi ka ban ya leng ba jong ne nang ta ka ba ar ngi dang don chmun ra saka SDSU ka bangi ong ka DI office haki por mun sa ting rei benta ka SDSU bat dang bun kini ki branches la ni ka office ka bangi wan ra ang ne ban in house hakane ka building ka bangi ong ka Mini Secretariat